Ale bat nga khendiat tungne wat ye ki kattu ke ni ki daw tun rai hagba balai ki karkhana penmi de wilat bat ki week we pat ki karkhana ki bron hapo jo ke jela migelia kim shamla ting ye ki seng bhalang ne ye ki nu ki seng ki bron hapo jo ke jela migelia hadu katno kini ki karkhana ki don ye ka bor wat la kim shamla long ki try muluk ru henrei ki not ban kop ban penibor bat wat ka sorkar jelaru kan hab ban ko ngu yeki hato kadai ke jingnot ke jongki hato kadai tang ke jingslur ke jongki ne hato kidon ki nu ki bru ki ba don bor ki ba la ban ai ye ke jiata yeki bat ki ba kum ki nu ki ta ki bru ki ba don bor ki ba la ban ai ye ke jiata yeki kat hadu ba shisin balakta ya ki di cement factory kalong kumbala kata yu khuja jongki bru ki badon hagabor hato ka jingdon jong ki karkhana karalong sisa kabla kentiu ye ka yok ka kot jong ka jela megalia katno ki karkhana ki phar ki badon hapo jong ka jela megalia ki bala no sen yang sisa ye ka jela megalia katno ki karkhana ki la no sen yang ye ka maryang ne ki no sen yang tang ka pollution ne ki ai kita ki jingno sen yang jong ki karkhana ki badon hapo jong ka jela balai ka NGT jong India kam not ban kran kam shamla don ka nu kunu ka ujor ye ki bakum ki karkhana ki badon hakeleng saudong jong India balai la do doyong ka jingti mau ka jingti siap bat ki wei ki rokom penjat ye ka mai meriang ka NGT ka julech se ka ying bisar ka khlidu jong India kat ba ye ki karkhana ki bala kta ye ka meriang om tang baki kta ye ka jing penjulor hanrei lingba ka pollution ka chuki hanrei kamnot ban lech sha ka ying bisar kane kam dei tang hapo jo ka jela megalia hanrei hakeling saudong jong India dang shan ka berni hat kala yo ye ka nam kum ka nongba ka ba jakhle tam gal air hashitlup jong ka prathai katno tuli ki karkhana ki don hapo jong ka tei ka nongba hagaba ka CREA kala labba kadon hadu kumba R spa R pupra point R microgram per cubic meter kapala bu jing ma bha ye ka kot ka khya hapo jong ka tei ka nongba balai ka NGT kam not ban ra ye ka mat sha ka ying bisar ka ba khlidu jong India ne don ayu halendat jong ka ne ladangi phai se ka jela migelia ladangi pek ye ka report ka ye thu ye ngi ba ki karkhana ki bron hapo jong ka jela migelia ki la kiu na ka chispa an ru pholai tli hausnam ar hajar arhoi sha ka chispa prapun ru tli hausnam ar hajar arhusau nakine khatsan tli ki dei ki cement plan ka jing pendu pendam no jong ka sorkar jela ya ka MCCL cement factory ka pau shai ba kam kwa satya ban penbha le ban kentiu ye ka yok ka kot jong ka jela lingba jo ki karkhana ka bei tingka da ka sorkar ka balong ka jingmento ye ki pajba ba ye ka yok ka kot jong ka jela hanrei ka kham sngotanat ban ailat ye ki karkhana ka thamai bakin wan ban invest de ki bru ki ban nabar jong ka jela bad ye kine baro ki pajba ki sngotu tangba kimla ban le AA menta tong ye phai tang shaphang ju ki khatsan tuli ki cement plan ki beron hapo jong ka jela migalia hagaba u deputy chief minister ju ka jela migalia uba sneo bhalang dhar ula jubab haga 0 hour notice haga arphoturik jobna august josnam ar hajar arhusau hapo jongka ying dorbar jongka jela hagaba labu yekri jingli dauba adalba nongrum uba longru MLA jongka WPP hagatu por hagaba ula ongba nagi khatsan tli ki cement plan khat wei tli naki ki khatsan tli ki ne ki karkhana penmi de belat hapo jongka jela melia ki dei ki badon ya ki jaka ki puta lajong batang laitli kim padon ye ki jaka puta lajong hau benaimat jusnam ar hajar arhusau ka sorkar Meghalaya kala pas ya kata ka Meghalaya Industries Investment Promotion Policy lani kata ka MIIPP ar hajar arhusau hagaba u governor ula ay ga jimunjur haga khat artrik jomai mat josnam ar hajar arhusau ho ni sngotu hangni ki company ki beseng karkhana bat ka sorkar jela ki dei ki be ya ringkat bat kani ka polisi ka pas da ka sorkar jela karalong kumbala aimen sim shushu ki karkhana ki phar ki bedon hapo jong ka jela Meghalaya bat ka jingthmu jo ka sorkar kalong
kenang ba ka yok ka kot jong ka jela ka nangkiu bat ka jingkeli ka long ba la hatu ka jela migalia kan kiu shisha lingba ju ka jingdon ju ki kharkhana hapo jong ka jela migalia habangi page ka climate action board jat josnam R1000 arhusau R1000 arhusan kalapoi hadu kumba san hajar sauspa iwei 0.0 sau kulur tingkah kumta ngim tipsu hae ka sorkar kala pendon kam ya kane ka pisah ka sorkar jela kam syam ne thu shai la katno kala yolum mi ki khajana nakini ki kharkhana ki bafar ki bedon hapo jonga jela megalia bat hangno kala pha ye ka ta ka pisah katno kini ki kharkhana ki la ban krishan ye ka yok ka kot jonga jela megalia kumta kala don kam bi ki pajba ban tip ye kane lingba ka right to information act R1000 san naga sorkar jela lingba ki department bandup tip ye ki ne ki jingshisha baro kaba khambu jingma shushu ye ka senshar pajba hapo jong India ka dei gani bat ka tagalong ka jing pass jong ka sorkar pedang ya ka electoral bond scheme house nam R1000 khatpra daga sorkar BJP Hagaba ka jing bisar ka khlidu jog India kam syam la pedang satya yakani hanre ka sorkar pedang kal wanra bat pen scam yakani hapo jong ka ying darbar parliament jong India ngila ban ong hangni ba ka jingjat jong ka senchar pa ba hapo jog India ka la ban dei na kane ka electoral bond lani ka ta ka jing yara pisa daki no kinu ki company shaka no kanu ka political party ki badan hapo jong India kat ka ba ki kwa lingba ka jingthit ya ki electoral bond napo jong ka State Bank of India ban IPSA ya ki no kinu ki political party ki badan hapo jong India kumta ha ki snam ki bradap ngiliyu I ba ki don shibon ki company ki bala IPSA lingba jong gane ka electoral bond sha ki political party ki ba phar ki badan hapo jong India katkum ka jingpan pau pai ba daga election commission jog India ngiliyu iba ka BJP house nam R1000 khatpra hadu usnam R1000 arpulai kala yo banlum hadu kumba 2000 sanspa new pau krur bot saka kongres 6000 chispa arpulai klur nangta ka TMC 6000 khandai po ar klur ka TRS khandai spa khat ar klur ka BJD new spa new po ar klur ka DMK ru spa khat ru klur ka YSRCP lai spa prap hui klur bat kiwei ka bang ngimla ban jerlut hangni kumta la ngi phai se ki kharkhana pinmi do bilat hapo jong jila migalia ka dei ka star semen kabala thit ya ka electoral bond kabalong hadu kumba sau point san pau krur ban ai se ka party congress house nam R1000 khatkhandai nangta gal airu se ka BJP kumba san pau lak nangta ka top sam semen kala ai se ka party BJP kumba iwei point lai pho pra krur house nam R1000 khatkhandai bat ka amrit semenru kala ai se ka BJP kumba ar phuai lak hau ne uju hi usnam bat kat kum ka report bala pai ba de ka election commission jo India ompat yo baki ne ki kharkhana pinmi de velat napo jo ka jela migalia bagil ai donation pisa lingba jong ka electoral bond yaki no ki political party ki bron hapo jong ka jela migalia bat ngimtip la kim ai shisha ne ki ai de ki weipat ki rukom airu ngimtip yakata namar kam syam la pentip pa Henry hadu menta ompat syam la lap setia bagadon kata ka jing pentip pa officially baki ne ki cement plan ki la ban ai pisa yaki no ki political party ki bron hapo jong ka jela migalia kumtangi don kam sibun ki jingwat benia lingba ki jing pensisha ki basongnia banlap ki jing sisha baro lada ka don ne am ka bakum kata kumta ki ne ki de dak ki shin ki ba paushai ba nadu bala wanra ya ka electoral bond scheme house nam R1000 khatpra hadu menta baro ki company ne ki kharkhana ki bomla ban I donation ya ki nu ki political party ki ba don ha ka bor sansar ken sa sha pendik haki national agency kum ka income tax ka enforcement directorate bat ka CBI hanrai la ki I donation shaki ki political party ki basansar kim sham la pendik ki kum tangi laban ong hangni ba ka jingdon bor jong ki cement plan hapo juga jela megalia kam desu tang ka jeda jong ka sorkar jela hanrai ka la bandai ka jeda jong ka sorkar pedang bat day ne kani daw baki sanut ban kop bat kren he kren meng markhmat kat bamon
batang si kentin jongki kala penlong ba wat ki minister jongka jela Meghalaya ken haban snap yaki namar ka jingwan jongka hukum ka banejrong Henry manu ban mat ya ka jing jabo jongka maryang manu ban mat jing ya ka jing nang khlut jongka sunbreng manu ban yap sisen ka singi ka jing persang juki seng bhalang ka ba phar ban khang yaki ha ka ba khadu ken chu sha pengat kendon khamaka haki bor jongka an bat hak bakadu ki ba jot hangni dei ki pajba bat ki ba yo nong hangni kin dei ki bar jala maki tang sulakut kila lekno salaka jong ge jala hanrei mangipat om tang baga kta ye ke inflak hanrei kan sakta ye ke jingduk bat ka jingkerdu ka bakrau namar baro ka spa baga jingitanat jong ka mai meryang ngila sha lutelut ha ki nongwei badai hangta ngim ban se bangan haban pedang ya ka nugu rai jogi nongwei tang bangan yo ban pendap bam ya la ka jong ka kepok ka jongi sisin ka singi sha ngen lek bat om tang ba ki kharkhana ki kit ya ka spa hadrei kin sabu ya ka wipat ka pateng ha ka crisis bat ka jingtim ka ba shirkhai bha ya ka wipat kapateng kumta ayungin perkhat halor jong gani ka mat kapor kam sha shu yangi kade yangi menta ban kendit benriu ya gani ka mat de hangne ka don ka ktin ka baong ba shong ru je yang ru kendu bat haba la kran briu ka pisa ka hok bat ka jingsisha ka snap jarjar kumta telingin yang bat sapret ngin sakalon kapor kala de pangin perkhat nakamta ka bit ka byang jong ka lawe Baki ni ki aka baro kim day ban long ki kinjri ki bala ban te ban khum ya ka jaj ban riu beri ka jelahi parok away. Kublai shibun ta thadu bi kendu ha ka wipat ka video.